Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai pi baro kini kilong ki khobor baman tagasngi. Kashnong Lumkeni Ri Bhoi District kalarakhi kasngi kerpang kajing laitluid kari India. Ya kati kajing rakhe jing laitluid bas nyob sansnen na pelong haplau School Divine Mercy Secondary Lumkeni ya kabala shimbenta daki kenarin ki longkemi bagi samna. Kata jeng rakhi jeng laitluid banyak sansnem kalong ga kerpang ba uting shop lim khasi uba Phira Dohtdong lawan ban penher ya kalamar lairong jengkeri lasakhi bagi kenarit kila roi shongshit ya jeng roi idri ka jana gana mana ba uting shop Phira Dohtdong ula puli ka khubor kerwa jeng laitluid jengkeri bala pha do video ka sning blog. Matang aku apuli kani ka keruak mah balai do block development officer haman kisnong jungi bahap mangni po sning CNRD block matang kesngi ka kasantri unailar arjar po ngadap da kejingmen bat pau hangni ya ka jinglai lot kari na ka bor sanshar ki phareng ka bala kan jo mata nyu santli kisnam balayo ya ka sanshar lai lot da upat ba ya upat ba ngai kublai kerpang EP kinongilam jo ka shlong VEC village organization ki self help group VHC bar ki shnat rekam ba per bar ki nong shnong baro ba phil apan pau ya ka jingmen ya ka jinglong lai lot bar ka mansiem let ijri ba phi dan hapo jongphi kongsan ngakwa ru ban ai kublai shibun ya phi ki nong kit kam shnong bala snok ti lang banwara ya ka roy kapar hapo ka shnong bat ba phil atrai met bat masim bat shim kya ban pendap ya shipun teli kam peroy hapo shnong haga jo kapor na ai masim ro ya phi ban nang ya tristam ban rat dingkhong ya ka jing tok bat man snotho ka jing la lot kam dei bangi la lot na phareng hendrei ngi dei ban sngo halade ba ngi la lot na ka jing te marau ka jing duk ka jing pang ba jing long sa den kumba la mai phang da ureu kraw kari Mahatma Gandhi ngidei bani amat ya ka jing la lot lani swaraj ka bombot ba halade ngidei ban snotho bangi long la lot ba sanshari dalade yalade kentang yawai hakane ka jingdam hiop sansnem ngaka turu ya phi ba nang patri hok ya ki kam peroi nang sarkar ki scheme walada ka dei kabaret ro andrei patri hok kawara ya ka jingtoy ba jingtew ya ka roi ka par ngapan seluruh ba phen nang yai no senyang syaka imlang salang mendup long kinong shnong ki bakoi ki bakhia bakiu ha ka jing nang jing start bat ha ka yo ka kot ka jing don benta lang ki kenthei haki kam shnong kam thau bar ka kam jing le khoi bar haki kam bani baro kanwara ya ka jing kiu ka yo ka kot hayeng hasem bar hasnong thau kubli shibon Shri Raja Brahma MCS Block Development Officer sning CNRD Block